Ka akau official X ne ka Twitter akau kumbala tip hakipor menshwa jong ka sarkar Pakistan kala sha khangno menta India kane kalong namar ka jingi kanat apne ki art ligiri hadin ka jing thombor jo kileno ha Pahalgam Jammu and Kashmir ha ka ba arpringut ki briu kilayap kane ka sinjam kalong hadin ka rai jong ka India banshim ya kilat kilenti ki bateng e persya ya ka Pakistan konthop ya ka jing pensange klemput ya ka jingite kular jong ki Indus halor ka jingsha thombor ka basir khai Pahalgam ka bala paniap yar pendrengut mat penmen sau ya palat arpangut ki breu ka India klashim kilat kilenti ki bating e persya ya ka Pakistan na ka basim ya ka jikit kli na ka benta ki kamletno ki bayai la ya ki put ya kini kirai lashim ha ka jingelang kerki jong Cabinet Committee on Security CCS ka bala khat ha ka singi balang haba penshai sikilap tai khobor hadin balawai ka jingelang jong ka CCS o Foreign Secretary Vikram Misri ulapan bana baka India kapan bana ya kinong ai jingmut ya dari kisipai duriau bat kisipai sun ki badan ha Pakistan High Commission ha New Delhi kum ki persona non grata laptha ikini ki he sarkar bakin mi no napo ka negari hapo anyo sngi ha ka sinjam ka bakaliang ka India kan weng no ru yala ki jong kinong ai jingmut ha kaliang ka kam sipai katanat yada katanat duriau pa katanat sun na ka High Commission jong ka ha Islamabad nalor kata prangut kinong tray bakersan ki bayade bat kini kinong ai jingmut ha katanat yadari on weng no na baro artli commission kumsi benta jong jing penhiar ka jingade ka bakham he baro artli kiri kin penduna kinong tray jong ka High Commission na ka san pesan ngut syagalai phongut hadu ka sitri ujemang arjar pesan ka India kalapan benaru ban pensange sisendan ya ka skim pelai visa juga SAARC SVES ya ki trairi Pakistan kane ka skim ka bailat banyo ya ki visa ki basuk na benta ki he sarkar mat ki riu pau khmat na kiri SAARC kanam trikam shu ha Pakistan laptha inong song snong jong ka Pakistan ki badan menta ha India hapo ka SVES bakin mi no napo kategori hapo sabu praganta kane ka jingle jong ka sarkar ka wana pedeng ka jingjur ka jingya kulumar ha Jammu and Kashmir hadin ka jing thombor ka bashar khai ha ka sibaar ha Pahalgam da ki erang ka Pakistan ka CCS kelarai baya kinong le kam snew ha Pahalgam on pengat ha ka an bat kinong karsan juga kin sya pengat ha ka jingit kli ong Misri